Mynta ka sngi Balang ka 4 tarik u Jylliew, ka ophis jong ka District Social Welfare Officer West Khasi Hills ka la pynlong ïa ka program ba kyrpang ban pynshai paidbah halor ka jingsniew jong ka jingdih drugs. Ïa katei ka program la pynlong ha Tyrsem Hall ha ophis jong u Deputy Commissioner, ha kaba la pynïaid da u Bah H K Thabah, Additional Deputy Commissioner, ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Bah Bikram D Marak, Superintendent of Police West Khasi Hills, ka Kong D W Pakyntein, District Social Welfare Officer, ki ophisar na ki tnat treikam bapher bapher, ki nonghikai, ki khynnah skul, ki sordar shnong bad ki nongïalam jong ki NGOs, bad u Bah Gabriel Wahlang, MLA ka Nongstoiñ, uba la shah khot kum u kongsan. Ha katei ka sngi la ïoh ïa ka jingpynshai na u Bah H K Thabah ha kaba ïadei bad ka jingkynrei jong ki kam tuh kam thiem na ka jingbun jong kiba kyrni dih drugs. Ha kajuh ka por la ïoh ïa ka jingkren na ka Kong D W Pakyntein bad u Bah Bikram D Marak, Superintendent of Police ka West Khasi Hills, bad khatduh eh la ïoh ïa ka jingkren na u Bah Gabriel Wahlang, MLA, uba long u kongsan. Launch ïa ka Nasha Mukt Bharat Abhiyan kaba ïadei bad u drugs. Ki shong ngi poi shakhmat ïa u program, and I think that ka jinglampang shaphang une, shaphang kane ka Nasha Mukt Bharat Abhiyan. Ka Nasha Mukt Bharat Abhiyan ka dei ka jingïakhih jong ka ri ban leit na u drugs. Ngi tip ba ka jingdih drugs ka dei ka jingeh kaba khraw bha. Bad ka don ka jingma kaba kham khraw shuh shuh, ym dei tang ïa uba dih ïa u drugs, hynrei ha ïing ha sem, ha ka imlang sahlang bad baroh kawei. Ka jingïada ka paw shai ba ka dei kawei ka lad treikam ban ïaleh pyrshah. Lane, prevention has proven to be the most effective strategy to counter the problem. Te ban pyrkhat ïa kane ka mat, kane ka jingthmu kumno ban ïada ha ka ri ka jong ngi na ki jingdih buaid, la sdang ïa ka Nasha Mukt Bharat Abhiyan ha ka 15 tarik u bnai Naiwieng 2020, ha ki 272 tylli ki district. Bad ha u snem 2023 la pynheh shuh shuh ïa ka kynthup lang ïa ka district ka jong ngi, ka West Khasi Hills District. I think, now speaking of the reality, I think we all know that we are all aware that the number of drug addicts in our district has touched an alarming rate. Ka West Khasi Hills ka mad ïa ki jingeh kaba khraw ha kaba ïadei bad kine kiba dih drugs. Bun ki samla ki la ngop ha une u jingdih kyrni buaid. Nangta kiei ki jingthmu, kiei kita ki activity. Khynnah skul kiba ïeit ki jong ngi, ba ki ïadon lang hangne, i Bah Rinbak Bilan Kharbani, iba ïa wan synran lang bad nga ha kane ka program. Ki NGO kiba ïadon ryngkat hangne, ki press, ki media kiba ïa wan lang hangne. Nga trai shibun ki la kren shaphang u drugs bad kata ka jingtriem bad ka jingma jong u drug. Bad kam dei tang ka sien kaba nyngkong ba ngi la wan ban kren shaphang u drug hangne. Ngi la dep kren shisien. Hynrei haba ngi wan kren shisien ka dang poi tang 200. Nga wan mynta kaba ar, hynrei la poi 300. Bad ka jingma ka long ba wan kren saw la saw la poi 1000 ngut. Te kaei kaban jia ïa ka imlang ka sahlang jong ngi bad khamtam ïa ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi. Ha kaba 65% na ki samla, ki khun samla jong ka ri India bad jong ngi ki dei ki samla. Kiba dei ka lawei ban build ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki dei ka lawei ban ïarap ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Ki dei ka lawei ki leader na ka bynta kumno ban kyrshan ïa kane ka ri ba ïeit ka jong ngi. Ki lah ban long ki officer, ki lah ban long ki politician, ki lah ban long ki leader jong ka balang, ki lah ban dei leader ha ki baroh ki bynta jong ka jingim. Hynrei ka jingma ka long ka dei uta u drugs. Shaei ki samla jong ngi kin ïalam, kiba long ka lawei na ka bynta ka jaitbynriew ba ïeit ka jong ngi, mynta ki la sdang ban ngam jersih ha uta u drugs. U drugs um tip ba riewspah, um tip ba duk. U tip tang ban pyndih bad ban pynngop. Shisien ba la ngop shisien, la ngop da ki phew sien. Te shaei ka lawei jong ka jaitbynriew ka jong ngi, lada ngi ngim ïa kyntiew bynriew ha kum kane ka por, ba katno ngi ki sngi katta nang kiew. Ka la dei ka kamram ka jong nga ka jong phi man uwei pa uwei, la dei shnong, Lada ki officer, lada ki nongïalam jong ka balang, lada ki nonghikai, lada ki principal, ba ngi dei ban shim khia, ban ïathuh, ban pyntieng ruh ha kajuh ka por, ban pyni ruh ha kajuh ka por shaei ka lawei ka jong ngi kan ïalam bad lyngba ka jingngop ha une u jingtriem jong une u drugs. Haba nga peit ïa ki longïing ki longsem kiba la ngop, ba ki khun samla jong ngi ki ngop, ka la long kaba iman ba da ka peit peit ïa ki sem jong ngi. Sngewsynei ban peit ïa ki kmie ki kpa. Nga lei ba nga la don ha ïing, katno phew ngut ki kmie ki kpa ki wan ha ïing jong nga ban wan ong, Bah Heh, lada phim ïarap sa ma phi sa kaei ngan leh na ka bynta u khun. Teng teng la shu ïa ïam, ki la ïam, ki la shong, kim khih shuh haduh ba ngan da leh ei ei. Ban ïathuh u pulit tang mynta namar ïoh ban kem noh. Haduh kata ki ban, ka long ka jingma haduh kata. Bad ka jingisynei ïa ki ïing ki sem. Bad nga ruh personally nga trai 100 ngut tang kiba wan ha ïing jong nga ruh ki don. Ban wan ud wan nam. Teng teng nga sngewbit ïa lade ba nga ïarap kum ïa ki, tang ba man ka sngi nga shong bad ki, nga pynlut ka por la nga don ban batai ïa ki. 5 minit ei, kim lah ban sngap slem. Ki da sngap eh nga tip 1 minit. Tang ba nga pynshong ban pynthikna ba kin shong ban ong shong shuwa bad nga shiphang. Balei phi leh ïa kane ka kam? Kiei ki daw? Bad nga ïathuh ïa phi, ki don la ki jong ki jong ki daw kiba ngam lah shuh ban sngewthuh ïa ki daw ki jong ki. Te hynrei ka long ka jingma pat ba katta nangne nga shu ong ïa ki, lada phi la leh ïa lade, to leh, to pynkut noh tang ïa lade, tang ba sngewbha wat khring ïa ki paralok. Leh tang ïa lade sngewbha. Hynrei wat ju khring shuh ïa ki paralok naduh nangne. Te tang kata ka message kaba nga shait ai ba ngam lah ban ong ïa ki da kumwei, ba wat tip shuh namar ki la ngop.